Iro itrai, saya sin pat ngai ke beli pi baru aku teng ke batiang tam ke jong Jesu. Te kini ke request ke jong pi, bedan nap teng jong pi, haba pi puli ke tien ke jong ublei pi melaban sengau tu. Haba pi pengkrek ke tien ke jong ublei ru pi melaban sengau tu. Te kumni pindu wai kumbangan ai jeng ngot ye pi bat plus nang ta kumbangan la ju hi kai puli Bible bha, ruai bha, im ke jim pen sengau bha ublei. Ke pemut katakan la bet ban. Saya rap ya pi te yai duai bet man la ke sngi te kumbang ong ya pi jing duai gi bang ju hi kai ya pi ke de ben mi na ka do not re kini ki long kinuksa te la da pi bot ru kam le le te plus nang ta sa nang at chu chu ke ka baton ha ka do not ka jong pi te to ne le lang ha ka jing duai ba pin la ban sngo thu ha ba pi puli ka tien ka jong ble ba pin la ru ban hi kai le mi ki we te ban ai ka tien ka jong ble ngan ong ya pi om de ba Marsin sedang man ai kek ting ke jong boleh pila la be ban kren pila la be ban yo ki kin tien shibun te henre ha ka fast time ke bang sedang man kren kek ting ke jong boleh ngala kren tang shi po minin te henre ai ngo pe utrai ba ka jing kren ke jong nga om de ha pa pulpit ha ying man ne nga ju kren ha ki ye ki sem nga kren ha dukan nga kren ha kali ba ka pulpit jonga kala long kat hang no ha bang dan hang ta kadai bi kacaka ka pangan kren ka ting ka jong ublei bat anda poi ka por pat pangan yo jing ngan yo program man kren ha po ying man ni ngalala bat kum ba kren kini ki bre ki bala ju kren te dei ban ngol ngo e kata dei bangala ju pen melien man la ka singi ban kren bat ki par lok ban kren hang no ha banga don nga yai kren ti ba pin la hi ban kren ka ting ka jong ublei ka dei tang la da pi practice bat pi pla bet pin salong ken ki ban nang ublei ru un senang ai kan ye pi ka jing start dei tang ba pi la du wai ka mut pi la bet ban kren ka ting ka jong ublei ka mut kum ta han dei da ka ba pi yai pla ka mut ublei ru ai kan ki ken tien na mar ba ha uta uba bet ka ba mun uyo kan man kai ki so te kat ba pinang kren pila nang bet te la nang penroi te ka de ka ta kan ki ba pin sala ba pin ai ka tien ka jong ublei bat la pi don shai ka don ban pla utrai kan un ai pi ka jing sngo tho te ka jing duai ka de ka bangini tho show try han re practice bat kita ki bang la hi kai pi kom banga ngala ya lenti ngaru ngai tho lang ye pi te toi ni le lang ha ka jing duai Ablay be age nga wan ban ai ngo eme na ma melong ple ba pen ko pa be age nga she ko pa ngen chem ko me ken ko pa be age nga melong ple ubadap da jing start ken ko pa be age nga pada shisha ken ko pa be age nga baro utawa pa ni jing start na me ken ko pa be age nga mem chem pa tali atrai kra re me ai da ka ba kluit man sim ken ko pa be age ka jing start ka ba me atrai kra me ko ban ai hangi ki kon ki ti ki jong me ken ko pa be age nga ki ba thrang ki ba ang not ki ba wan atrai kra ban up an kermen man chania bat atrai kra ban kmi lenti bet atrai kra ba baro ki ba pha kin wan ka khet ka jong me ken ko pa be age nga kum ta wan man du wai ken ko pa be age nga ba men ai ka jing start ka ba ken jaman sem ken ko pa be age nga ha bangan pule ka ten ka ba khot ka jong me to kran to pasio to pen sngo tho ma me ken ko pa be age nga bangan sngo tho ye ka jing mot ka ten ka ba khot ka jong me ken ko pa be age nga bat om tang bangan sngo tho atrai kra bangan la ru atrai kra bangan besa bangan hikai bangan ye tho lem chi ki we atrai kra e ka ba me la pen shai atrai kra ha nga au play be age nga ai ngu e ka jing bha ka jing snake ka jong me ken ko pa be age nga long shi sha tang ka bre ka bat lot atrai kra ngam sam tho ngam cham pang dala de hi ken ko pa be age nga han de ka bor ka jong me ken ko pa be age nga ngan la be ban cham pang ngan la be ban sngo tho da mar ka tang du wai ken ko pa be age nga na bangan dan ka jing tip atrai kra na mar ba me long ble ba khoi ken ko pa be age nga me kwa ngi ro ngi long ki ba khoi ba la da ngi long ki ba khoi atrai kra nga tip atrai kra ba jing start ka jong me kan wan hiar ken ko pa be age nga ba da shisha men ai pateng atrai kra ha ngi ki ba up kermen atrai kra na mar ka ta atrai kra to ai ka jing start ka ba ken jaman sim hangi ken ko pa be age nga to pen khoi no yangi ken ko pa be age nga ho chi su ba ko ro nga da ka bor ka jong ngi la atrai kra ban long ki ba khoi ken ko pa be age nga han ringi long ki ba tnget ken ko pa be age nga ki ba tap tang ri jing du na su da ken ko pa be age nga han ringa tu wai nga kar par ma to me atrai kra to pen long ngi ki ba khoi ha ki jing bam ki jing di to pen long ngi ki ba khoi atrai kra da ka ten ka thle ken ko pa be age nga ba da shisha ken ko pa be age nga don ki jing ki ba scam atrai kra ba da shisha ken ko pa be age nga bangan puli
puli ka tin ba khoi ka jo me ngan sngo thok an chem phang ba ngan la ru atrai kna ban hikai ki wei ken ko pa bi e chunga ai nga ka jing start ble atrai kna ha bangan kran ka tin ka ba khoi ka jo me ken ko pa bi e chunga ki men sing ki ba ko dor atrai kna ha ba kin yo sngo kan don ka jing ta atrai kna kan don ka jing plai kan don ka jing kur khu kan don ka jing pen em ken ko pa bi e chunga wat ai ba kan chukran le no ei ka tin ka ba khoi ka jo me ha dai ko trai chi su ba ko dor chunga o ki bri kan yo ma ka jing kur khu ble ka jo me lang ba ka tin ka bangan yo ban kran ken ko pa bi e chunga o chi su ba ko dor chunga long ba la kur khu kur teng ka ba khoi ka jo me ken ko pa bi e chunga bo ti sang ti ki ba khoi tam ki jo me Jesus pada Nazareth hallelujah amen but amen te tang kum tu hi bat ke ek badan hakadonot ke jong phi la ban du wai te kum banga ongi phi ban yo ek jing start ni don ka me ke jing khoi kum ta kyar ba phin bam na ki jing bam ki bas neo kyar ba phin prakhat neo ba kum ta ter te ha ba phi puli ka tin ka jong ble phin sas ngo tho bat ha ba phim le ran man phla ka mot uble un nang ai ken ke jing start ye phi to ble un yo ban kur khui phi lang ba ro ya ro itrai